Ka Sorkar Jylla lingba ka office jong ka Commissioner of Food Safety Meghalaya kala hukum ban khang ye ka jingwan penpoi ye ki dohkha nabar ka Jylla haduk khat sngi namar ka jingsham ba ki dohkha ki bawan nabar ka Jylla kidei ki bala injek de ka dawai Formalin. Ya kane ka hukum kalami hakasngi palei na ka kong RM kurba IAS ka badei ka Commissioner of Food Safety ka Sorkar Jylla. Katkum ka hukum laong ba ka jingtip kala poi ka office jong ka Commissioner of Food Safety bana ki sau photeli ki dohkha bala latest haduk lai photeli ki dei ki bala test positive bala injek daka dawai Formalin. Ka ong ba kane kalong katkum ka analysis report jong ka assistant food analyst jong ka Sorkar Jylla katkum ka report number SFTL/FW arhaja arpholai arphosau /arspa aprapholai lai spa khatar bahandriu tarik jeliu kabalong bi kabakhlain bor bat kabak tajur ya ka kot ka khya. Ka Commissioner kala ong baka jingkhayi jingbo bat jingdi ya ki dohkha bala injek daka Formalin lani kinu ki dawai bayada ya ka jingput kadei ka bom shngan satya ya ka kot ka khya katkum ka kandon jong ka Food Safety and Standard Act 2006.